The Department of Tourism and Travel Management, Lady Keane College, Shillong is now open for admission. Join the 4 years Bachelor of Tourism and Travel Management professional program at Lady Keane College, Shillong and embark on a journey beyond borders. For more information, call the given number on the screen or visit the website www.ladykeencollege.edu.in. Namar ka jings dang wan jong ka ayom liur ka ayom slam bat kal bat uslam ki poi kha kha lada khenya ka wei ki banta ka lom ka jingker khu yo khun ban riu u ba em da ka rep karyang namar ka khndo ka sdang ban shong bat lala ban thong ye ki jing thong jing tap nadu ko ba ki jhor ki jhap henre ka wei pat kalyang ka jingwan jong ka ayom liur ka pan thot bha ya ka jingne jong ka boarding electric kham tam ha ki shnong nong kandong halor ka ne ka jing dip lain ba kha kha bat ka jing bom biang ka boarding electric uba albat maring ubu jupan songo shek pajba yaki babon ki mat jong ka imlang salang ulapan pau ya ka jing songkhya namar ka jing tikna ngarkom aibil henrei ka jing bom tikna pan karkom ai boarding bat ka jing klem khain tikna ya ka bil lain kene ka mat ka bagi shnong nong kendong ki jumat nang ka por sa ka por kabalong namar ka jing bom dan tikna ka boarding electric bat ka jing bom la jong ka tanat sam boarding ban penbiang ya ka boarding electric henrei ka bai pendon kam lain ka kiu kumju klem yo pendon kam kedon ka jinglek thurmur nakliang jong ka dengan tenat sampurding MECL jong ka sarkar jela ha ka bedai bat ka jingkhen yaki bilaj syaki pajba long ying long sam kidon ki long ying long sam ki ba pendon kam tang lai sautli ki bol lai sautli unit ki bemdon watang ka TV handrei kiyo kata ka bilaj ke bahe ke bayar kat bat kito ki longying ki ba pendon kam haduk kendai sipu teli unit kene kedau ke bela kata ya ki paj ba longying longsam kala dai kawai naki serious issue nangta ki bun ki longying longsam kum ha ki thain nang kendong ki nongrap ki basa syakilam kha ki penthar basa da kita yau da ki benai omdon beriu haing handrai ka bilaj pat ka poi tik klem duna ka jing kentu ya ka sarkar jela lemba ka power department MECL ka tenat sambording jong ka sarkar jela ba ka dai banda khenjanai haba penpoi ya ka bilaj syaki paj ba longying longsam katkum ka jing pendon kam ya ka laj haba githang om da ka basu khen julum lemu leman da ka basu antat kat bomon namar kania ka kta ya ki pajba longying longsam beduk namar kapisa kamdai ka basu suyo hamadan ka basu hap kum ki slading boleh sebut